la ngi la ïoh ban pynphai ruh ngi ba haduh second half ngi lah ban clear jong ngi ka kham long mutcho. Hynrei nga tharai kim da, hynrei ka level hi ka la katjuh hi bad iwei kiwei ki state. Lehse phi lah ban ïohi, lehse ka dang don ne em ka jingduna hapdeng ki player jong ngi kiba duna ha ka jingduna. Oh, jingduna te don dang bun ba dang dei ba ngin work out, dang ngin ïa kane ka tournament ta ka dei ka jingïoh jinghikai ba bun bha. Lehse nga tharai ngin sa work out, ngin sa shong bad para coach, MFA official ruh, ngin sa pynbeit. Ba dei bad infrastructure pat jong ki madan ïalehkai ki, kumba long ka jylla lada ïanujor bad kawei ka long kumno ba? Infrastructure te la dei ki, kumno, kumno. San la shispah trai. La i ïa TV katto. Itu la dei ki international class. Ba ki jong Ronaldo, jong Messi ki la ïalehkai. Compare bad ngi tang ka long ïa ngi. Kumno dang donkam shibun kin ban improve ïa ka ïoh. Dang bun, dang donkam shibun da. Tang ka infrastructure. Lada phi compare lehse ki na la ka jylla jong ngi bad ki ba na shabar, kaei ka jingïapher lehse ki lap ka rukom ïalehkai jong ki? Ka rukom ïalehkai kam da ïapher than shuh ïa ka kata. Hynrei dang kumba nga ong mynne dang don i jingba ngi hap ban work out. Ka kumta ba nga ong mynne ba ngi tang shu poi final ngim lah ban handling ïa itu ka pressure ba kiwei kiwei ki kham long very strong, mentally kham long strong. Te nga tharai ngin sa peit, ngin sa ïa peit bha kumno ba ngin work out. Ba ki ruh ki la kai bha hi. Ba khyndiat ba ngim lah ban thep goal te ka sien la ruh final ba ngim lah ban thep. Ngi shah thep ki goal ba ngim poi pyrkhat, ka dang sien jingeh ngi. Jingshisha hynrei kumba pait ka team la ïakhun bha. Katkum ka jingpeit jong phi kaei kaba dang duna tam ha ki player jong ka Meghalaya ba lah ban pynkylla nangne shakhmat? Lehse lah ban ong ïa ka infrastructure jong. Oh, shibun kata te ban ïa nujor bad kiwei ki jylla. Ki ka facility jong ki ba ngi ïoh ngi shane te ka dang duna shibun. Shibun dang duna. Ïa jingshisha nga kyrmen ba nangne shakhmat lada ngi ïa ngi ïoh ka facilities kumba ngi ïoh shabar. Ngim slem, ngim slem ngin ïoh ïa ka jingjop. Phi ka jingdonkam palat haduh mynta katkum ka jingpeit jong phi? Peit mynta tang ka madan ban practice baroh ka biang re. Ki dkhot ngin ïa mih ryngkat lang. Da peit shawei shawei pat. Ngin synran. Biang re. Te kata hi kaba nyngkong.